Te to peit paralok. Ngan pyni biang ïa phi sa shisien ïa une u der, une u kdait, u sder. Nga batai mynta kane don kiba dang ar ruh shaphang une u sder. Kumno ba phin pyndonkam kaba nga ong ban ker ïa ki kba, ïa ki khnai. Ker ïa ka lyngkha kba, kata ka long la ka dei ka pynthor, la ka dei ka lum. Kumno phin ker, kam mut ba ngan ong ba phin ker kumba phi ker kut sniang lane ker se masi kumto. Te nga mut ban ong ba phin ker, phin leh kumno, peit ngin pyni nuksa ïa phi mynta. Phin rah da ka wait kumto, pom kumto. Pom kumto ïa une u sder, nangta shu buh kane ka pynthor. Peit kane ka pynthor mo. Kane ka pynthor jong phi shu leh kumto. Shu leh kumto. Te buh kumto, pyllun, pyllun ïa ka pynthor jong phi. Ker da une u sder. Ker pyllun la ka heh ka rit, ker katkum kata ka jingdon jong ka jingheh. Te kumta ka la biang, kam dei ba phin ker kumba ker sem sniang lane ker sem syiar kumto, ker ha kane ka rukom kumto kumba nga buh ma nga. Shane sha Bhoi jong ngi te ka dang long mynta ban ker. Nga trei sha West sha Jaintia te u kba mynta ba la sei, don ba la sei ruh. Shane sha Bhoi te ym pat don ba sei. Te phin ker kumto kane ka pynthor, une u stir, kane ka dei ba la lait na ka pynthor, ker kumto. Ter ter te phin rah shi bah ar bah ka pynthor kaba heh ka noh ruh ka la dap. Une uba jrong ba heh u jrong da ki phew phut uwei uwei. Te kumta ka dei ka rukom ban ker ïa une u sder ba nga la ong ïa phi. Pom kumto kumba nga la pyni, rah la ka wait kumto. Nga ïa lade nga sa leh kumta. Phi shu buh ka la kut na ni, phin ker biang kumto, buh sa kumto de. Te kumto ka la biang. Ker pyllun kumto ïa ka pynthor ka jong phi. Kata ka dei ka jinghikai ka jong nga. Tang ba nga la ong teng mynta kane ba phi dei ban ker lypa ha ka por kaba ki khnai kim pat rung shane shapoh pynthor jong phi. Ynda ki la rung teng hi shane ki la ïoh bam, ka mut ba kim ju tieng shuh, ki wan bam beit. Ker lypa ha ka por ba kim pat ju bam teng mynno mynno. Te kim nud shuh ban rung ker da une u sder. Une u don ka tang kaba imat naduh hyndai hynthai nga trei ka don ka tang. Te ki ïa leh kumta ki longshuwa manshuwa, nga ruh nga tip kyrteng ki longshuwa. Te kata ka daw nga shu kwah ban ïathuh lem ïa phi ruh kum ki para nongrep, ki kat kiba lah ban ïohi ïa kane ka video lane kane ka jinghikai ka jong nga. Te phin leh kumta. Te tang kumta paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei ka por.